Ngi sa jingkynmaw ïa kane ka thaiñ hangne ba ngi ïoh ban plie ïa kane ka sanctuary. Ryngkat bad ka jingdon jong i Sir Tariang, iba la ju long teng DC jong ka West Khasi Hills. Ngi sngewkmen shibun ïa Sir ba phi lah ban ïadon lang bad ngi ha kaba kum kane ka por, ka por sah jingkynmaw na ka bynta kane ka thaiñ hi baroh kawei. Te na ka por ngin plie ïa une u mawnongrim na ka bynta jong i director i bym lah ban don pyrshang jong ngi na ka por, hynrei nga shim ïa kane ka bynta ban plie u mawnongrim ryngkat bad i Sir jong ngi director. Ka sorkar Meghalaya lyngba ka tnat Fisheries Nongstoiñ mynta ka sngi ka 20 tarik u bnai Nailur ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka Thwei Wan Ïong Fish Sanctuary kaba don ha ka wah Umnamlang, West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la wan ban plie paidbah ïa u mawnongrim jong katei ka jaka ri dohkha da u Deputy Director jong ka tnat Fisheries Meghalaya, u Bah J L Sohshang, ryngkat ka jingïasynran lang jong u Superintendent jong ka tnat Fishery Nongstoiñ, u Bah E R Laloo kum u symbud kongsan, u Deputy Commissioner barim jong ka West Khasi Hills District, u Bah K L Tariang, u Sordar jong ka shnong Laitkse, u Bah H Thongni, u Sordar jong ka shnong Nongkasen, u Bah B K Budna, ki riew rangbah kiba la wan ban sakhi lem, bad kiwei pat ki sordar shnong kiba marjan jong katei ka jaka ri dohkha. Kine ki dei ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ïa phi ka shnong ine ka long ka jingkyrkhu. Bad haba U Blei u buh ïa ngi, u buh ba ngin sumar, ym ba ngin pynduh, ba ngin pynjot. Te nga kyntu ïa phi, naduh i barit haduh i basan, lehse ki shnong baroh khoit kiba don mynta lang, ngi pynïatreilang ban peit ba kan ym don kano kano ka jingpynjot, ka jingpynsngew, hynrei kumno ban sumar ïa kine kum ki jingri jong phi hi. Mynne haba ïeng ka ïeng ban ai jingbam tu, nga ong ïa i Superintendent, sha Garo kim long kumto, lada phi bat jingbam ha kti ruh, ki tan na kti jong phi. Haduh kata. Ka dang kawei sanctuary ba nga leit ka long mar shiteng kane ka wah. Mar shiteng. Kane ka stretch jong ka, kam dei ba heh kane. Mar shiteng. La pyni ïa nga, ong, sa kata ka sanctuary, nga peit tu nga i ka ïong eh, nga ong ka bun soh pailen ho. Ansa ïa leit peit hajan. Da leit peit kata kaba ïong baroh khoit ki dei dohkha suda. Haduh ba iman da ïuh ha um ruh ngam shuh. Nga ngeit skhem ba hato ka sngi ban da wan biang ha kane ka jaka ka challenge ïa phi kum ka committee bad ka shnong ngi ban da wan ha kawei ka por ha kane ka jaka ngi i ba ki dohkha ki long ha kata ka rukom. Phi la ïa sakhi lang kane ka por, ngin ïoh ban pyllait kine ki dohkha ba ym dei shibit kin rung noh ha karai kein. Mo. To. Nang roi nang kha nang.